Kasngi lai poi tari ukula lengkot kadai kasngi bukan mau kerpang kum kasngi Jerome yau kpa nong sang yagi seng reunion solution udon Bosco bakhoi. Kindet pang udon Bosco bakhoi. Lakayo udon Bosco hari Italy kikme kikpa jong kidai kinong rap bat ukpau lakhlat no bunba udon Bosco udang dap tang ars nam karta. Kakme jong ke Margareta kalapan he pensan ya habaro kiliang kamtam hakaliang kamensim. Ulalong ukena ubareu blay bat ubat banduai kamtam ki jing duai rosary. Lingba kakme ulatip ru kumno ban isen bat ban yarap yaki badok batoi. Menba udang kena utrai Jesu Christ pat kamaria tesati ki juken tu lingba ki jing po sneu ban yarap yaki kena ki ba kum ma na ka jing long bat ka jing malien basneu sha ka babha. Ulale bha ha ka baya lam yaki kena na ka jing malien basneu sha ka babha. Ulalong ukna ubadon sap ban yalek kai ban yathu khana ban tam jing tam bat kumta ulala ban kring ya shibon ki khana da kita ki jing long ju bat da ka jing long parlok bat ki bat da ki jing ai jing hi kai yalek kai ki babon jat haus nam khat praspa laipusan ulalet rung hapok ka seminary hakiri ban pen kre yala de ban long uling do so blai Haus nam khat praspa saupuai lapen kentang lingdo sok ble yu bat lakhot yu da udon Bosco. Kum uling do ulat traisi tam shu hakabalik wat yaki khana ki badok ki basa khamtam hakanong ba turin. Ula julet jingok ru yaki hapatak pat aji kayaki shapang ublay khamtam shapang ka jing immensim. Ula penlong ru ka oratri hakabaw la aji hikay yaki khana badok bat ki khana konswet ru kumjo. Haus nam khat praspa san hulai ulas dang ye ka jing ai ji kai kumno ban so juti bat so jan ha ka uratri jong ha ka snong valdoko hadien kata ulas dang ban ai ji kai ru sa kumno ban so kot ban shan kot ban sna mien ban sna shuki bat saki we de ki jing kai ba pher Haus nam khat praspa san pu khandai ulas dang ye ka jing slok reunion bat la ai kerteng ye ka Society of Saint Francis de Sales Kata kadai kajing sedang jong kajing selok solutions of Don Bosco kaban le ya kita ki kam jong Don Bosco hadin habu. Haus nam kat praspa nyopu ar ulas dang ru ya kajing selok na kabenta ki khana kan thai na kasnong mornis da kajing trelang jong ka Mary Mazarlu ya ka bala ai kerteng the daughters of Mary Help of Christians but haus nam kat praspa nyopun riu ulas dang ya ka Association of Solution of Cooperators na kabenta ki riu pat ba. Ulah klat no haus nam khat praspa prapopra bat lapen kentang riu kho yu haus nam khat khandai spa lai pusau bat lapen bana pai ba yu kum ukpa bat unong hikai Jong ki Samla tu mentangin ngap khendiat nai brother Jerome L.Lyngkhoi ibadan hapo Don Bosco Technical School bin batai spang Don Bosco kum Paralok Jong ki Khun Samla te Don Bosco kum menong bo ek palat ek khana bada ki kasorkar jong ke Italy hetu kapar ka kamlut i khana namar ba ki pendia penpai ye ki yet ki le la pujai ki ta kam takai te ki sat patok ru ki babon ba te haba ki i Don Bosco i kata nawi i kata ba ki khana jong ki sat patok ki sai tu ang ngade ban train na kamta ki khana ta hang ta ken kala train na kamta ki khana jong tu ka Italy bada uang pesene ngan hikai ki khana ru ban train khanang bakin yo ya ka jing im jong ki ka ba sawan ka jing im ka ba kide maki kide ban im de ki bi pa jong ki te ken don su te yela de training swai de ka general mechanic ka carpentry ka printing press ka tailoring ka tatar utre swai yela de khanang bo niyo man hikai ya ki khana te hang tu ni ka form ka technical education te long Don Bosco utre khanang ye ke khana ban ai kam ai jam ya ki te kumta kin lai ba song patok kan lai ban ile persa ka sarkar te ka sarkar ka so kuman so e kuman ong no bun ni khina ka sat patok apo e to ka Italy ba ki le persa sarkar ki kawang mau ya ki yet ki
yin jo kibro te Don Bosco ulek pulimas ulek sengap lah kata kapatok tu uang tu upanjing dit naki bahala ruang syai kena ngani lam piknik yake okiok impossible kato te ginam sya lalu ngapisim people ai kena kilomon paisu but a piru kilaban peniap te Don Bosco te ulai keren bahaba kena we de kena we pu we naki kena ebe song patok tadin we sai job Don Bosco kiong to pila menyelam piknik yake ta makan mau lada we ni arut kena lu kinumon paisu sa patok pinsa hap song patok mapi te Don Bosco uang to pila ai kuble sibun ngan lek kan bala tu lah keren ni kena lu kila de sai la keren ni kena nama Don Bosco udah yaki baru khot dan ta wilam yaki saklau na wilam saklau pen ruai lai pujai ki kemen babu Don Bosco wilam piknik yaki ta din ta kle da bab de upun elaka ko ke ting elaka ki khot ka tongulo ke tu ka ba yere ya sigrup ke hat sigrup ke wan yere dan bon kapo pat kala dap nak kapo te Don Bosco pen ruai pen siau pen ya kita kain kum Paralok la jom na barba ya ki si te ndala de kapo pen ron phai te wiram sakmat Don Bosco kita ya ruai tat mo kemudian pri la job ni ruai kum ta ha ta kom te albut pat ke kena ki jalok ki klemon phai su te bal khoi ki on phai te dala phai ha po security yang kapatok te ki klai nyau wat ki ong ba albut la te phi khlem wat te Don Bosco ong wat ten ublei sa perkhan kamaria kan serap yang ni tu duai Don Bosco sa to po patok ban am te ta sipet kiwan pai te na aru Don Bosco Don Bosco thui day we pa bai la na ka takadang ni hang ni ru ya te ka technical school kalong Don Bosco la sedang na ko ndai pano da sedang na ko ni ban ai kam ai jam ya ki khla te na mal ba ki khla principle like kin le kita jakai life kujai hakana ko do kasnong hakana ko no ka nong ba ne ka no ret ki khla ban bo ki de khla ki don ka jing im ka ba ki hap khi hap ya te ki le ki kam ki bom long te Don Bosco ong em ka jing im jong ki ka future jong ki ka de ba kin khre ka no ka jing tre te yele de khre swa ukre dorji ukre printing press ukre mechanic ukre mistri ding ukre yu te kini ding tre ukre iladi uhikai pada kena dulu hikai kena udon ki workshop da dan pesah sibun mas na workshop sudah taka we ko hol te ke pen betal betul tu kia tre tu te Don Bosco udon barbar hikai usnan ubtha kia dualang adu ku udah perkat nak bantuan dia ka orustari dalam perkat bantuan dia orustari te ke Shillong ka jing em Jong Don Bosco bat ke kena tat kita ka introduction Jong Don Bosco tuan mar kata nga ai khule sibun yak phi ke kena kiba pek bat kibom pek bat be asu tan ki skor le se spang Don Bosco ai khule sibun ma phi ya snap ya ki ne ki jing kren juga kiba nga kentu ya phi ba phi ru ki kena phi ne bo ya ki em Jong Don Bosco to long barbar kiba sungu ya ki salesen ba ki de ki be Jong Don Bosco
mà tại nghe gì bữa ta khám tập mà nghe bên nhà bắt cái lạ nghe cái lạ cũng nào bạn trai cũng nào bạn long bạn xem cái em cái bác cả future cả cái gì chúng ta cái wonders of your love. You filled him with gifts of nature and of grace to lead young people to their home above. We thank you, O Lord, for Don Bosco. In him we see the wonders of your love. You filled him with gifts of nature and of grace to lead young people to their home above. He was a man profoundly human, open to the signs of the times, and yet he was a man of God. We thank you, O Lord, for Don Bosco. In him we see the wonders of your love. You filled him with gifts of nature and of grace to lead young people to their home above. Enable us to be his lovers, faithful in the service of you, overcoming hardships with fondness, with hearts fresh with your love. We thank you, O Lord, for Don Bosco. In him we see the wonders of your love. You filled him with gifts of nature and of grace to lead young people to their home above.